Ka Turshaphrang Village Organization Lumpyngngad, Amlarem Block, West Jaintia Hills District, mynta ka sngi ka 27 tarik u Naitung ka la rakhe ïa ka lyngkhuh dap shisnem jong ka ha ka jingïalang kaba la pynlong ha madan football jong katei ka shnong Lumpyngngad. La ïathuh ba ka Village Organization Lumpyngngad la seng ïa ka ha ka 27 tarik u bnai ba 7, 2022 bad la jer kyrteng ka Turshaphrang. Hapoh kane ka Village Organization ki don san tylli ki Self Help Group kiba la ïasnoh kti ban kyntiew ïa ka roi ka par ki nongshong shnong. Kita ki long ka Shaniah Tylli, ka Ïateilang, ka Ryntihlang, ka Jukai Deiphrang bad ka Khih Mon Sngah Jam. Na ka liang u Bah M Kharpran, Block Project Manager, Amlarem C&RD Block, u la long kum u kongsan ha kane ka sngi, ha ka jingïadon lang u Symbud Kongsan Bah Medalin Swer, ki riew paw khmat ka thaiñ kum u Bah W Shermang, bad la ïoh ïa ka jingkren na ki nongkitkam jong ka Village Organization ka Kong Fitbi Syrti, kaba ai ïa ka jingpynshai paidbah ïa ka story lyngkot jong ka Village Organization hapoh ka shisnem. Nga ba tharai toh bit jingman jingim i jong. Nga ba man u mi u nongpap tam u pap tip ei ki nongpap. Kat kita ring tip ei bit ka por long ba na ka chat di. Ring da ka jingsngap skhem ka ta kan saya. Te ka jingïalang u Blei Kynrad ha ki liang baroh ka jingim ka jong. Bad ba toh mat ïa ngi te wiang toh u wan Chyrmang. Teng teng ba man ka shnong te poh Lumpyngngad, te poh Psadwar, Karkhana. Ki are nong man ka shnong ka jong phi. Ïa man ka u trei shnong. Kat kito nyngkong ei khublei ïa u rangbah shnong jong phi, u ah burom tam bad u ïa mja tam ha ki liang baroh bad ki phai snem kiba da lei di trei. Te shu i por phone ïa ka phone um sar um lah ka function ka jong i dap snem ka Turshaphrang Village Organization Lumpyngngad. Ba nyngkong la seng ïa ka VO jong ngi ha ka 27 July 2022, ngi la don san tylli ki group hapoh ka VO jong ngi, kita ki long kumne harum. Nambar A, Ryntihlang, B, Ïateilang, C, Shaniah Tylli, D, Jukai Deiphrang, E, Khih Mon Sngah Jam. Nambar ar. Naduh ka 27 tarik July 2022, ngi la lah ban pynlong general meeting 13 sien bad lai sien ka executive committee. Nambar lai. Ha ka 3 tarik August 2022, ngi la thung dieng soh manir baroh sawdong ka area madan football, kynthup bad u surok ban hiar sha madan football. Ha ka 15 tarik August 2022, ngi la ïarakhe lang ïa ka Independence Day bad ki khynnah skul baroh kiba don hapoh ka shnong, naduh ki LP haduh ki UP, ryngkat bad ki nongshong shnong baroh. Barsha. Ka general meeting kaba la long ha ka 2 tarik September 2022, ngi la rai ban ïasnoh kti lang bad ki VDP ban pick ïa ka shnong ka thaw baroh khnang ba ngin lait ïa ka jingsniew ba bun jait. Nambar hynriew. Ha ka 2 tarik October 2022, ngi la pynkhuid ïa ka shnong baroh kawei kum shi bynta ban rakhe ïa ka sngi kha u Mahatma Gandhi. Nambar hynñiew, ka general meeting kaba la long ha ka 3 tarik October 2022, ngi la rai ban rat dyngkhong ïa ki plastik bad ban pynlong khuid ïa ka shnong ka thaw baroh kawei.